Kani ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana ki mat bokong san jong ka khubor. Menjur ko darbar cabinet jong ko sarkar India ya ka Citizenship Amendment Bill banwan ra ka darbar parliament. Be kam ko sarkar Manipur ya prapu arngut ki ofisar sarkar da ka hukum ka ying bishar halor ka jingkno bambet ha ka examen thungkam jong ka Manipur Civil Service Commission 2000 riu. Bat sedang kelempung peninam ye kijing bam kabalatip muka North East Food Show 2000 khat khandai ha Shillong. Sakhi ye kijing simenta jong pun tli kiri ke perthai. Ki khubor ke babnia. Ka Kanun Menteri Kabinet jong kari India nin kesengi kala aju menjur ya ka Citizenship Amendment Bill. Habakren kinong pathai khubor ha New Delhi hadian bawai kijing elang jong ka Kanun Menteri Kabinet Menteri Ketenat Information and Broadcasting jong ka Sarkar India Uprakash Javadekar uloong ba kani ka bill kalong na kabenta ka bha ka miat ba ka jingbet jing biang jong kari India bat onwan ra no shen ha parliament kloi kat bala ka Kanun Menteri Kabinet kala aju menjeru halor ka Personal Data Protection Bill 2000 khat khandai ya ka ba onwan ra ha ka darbar parliament kabadang ya menta bat kala aju muncul ru halor ka jingbeng no ya ka baha kerpang na ka benta ka Jammu bat Kashmir lengba ka Jammu and Kashmir Reservation Second Amendment Bill 2000 khat khandai ka darbar cabinet jong sarkar India kala menjuri ka jing terwa ban penjlan ya ka baha kerpang na ka benta ki scheduled caste bat scheduled tribe ha ka lok sabha bat ki yung darbar thawan ka jala kari sa shiposnem ka baha kerpang na kabenta ki nong snong jongkari ki baha ba kathup schedule caste bat schedule tribe ha ka lok sabha ba da darbar thawan jongkari kan kut no ha ka arpu santri uklalengkot 2000 arpho bat ka darbar cabinet nin ka sengi kala penjalan shu sa shiphusnem ka sarkar India kala aju menjeru ahlor ka Central Sanskrit Universities Bill na kabenta banwan ra ya kani ka bill ha ka darbar parliament kani ka bill kalong nakabantaban penkelano ya kilai teli ki Sanskrit deemed to be university Chaki Central University. Nang yalam kaliang persya ha ka sarkar Meghalaya Dr. Mukul Sangma ula keren syai babaro ki bedan benta kuntup ru ki sengsan perthai ha ka jala ki persya ya ka jing pentrekam ya ka Citizenship Amendment Bill bat on pediang hiru ya ka wat da ka jingbu kondon habakren ni kinong pathai kubor tang hadian kendiat por baka Kanun Menteri Kabinet jong ka sarkar India ka penmi ka kubor bakala menjur banwan ra ka ni ka bill ha ka parliament nin kesengi umukul sang maulong baka nongrem babaro kibay persya ka ni ka bill kalong ba kabateli da ka wei kesur bakin persya bet ya ka CAB habapen kan mau ya ka jinge ki menderi hasam kabalapan ka ya ka Assam Accord jong senam khat kandai spa proposan umukul sang maulong bada ka bapentrei kam ya ka CAB ka jingshim yo senam khat kandai spa nyu puwei kum usnam or kerteng batru kiwe baro kisin jam halor kani ka benta kibalashim hadin jong Assam Accord kinam trei kam shu ka sarkar Manipur kala be kam ya prapu arngut ki ofisar sarkar hadien ba ka ying bishar kala ai hukum ban pediang ye ke jung ujor halor ke jing keno bam ya bet ha ka examen thungkam jong ka state civil service jong ka jela kabala long ha ka snem 2000 khat riu halor ke ne ko hukum jong ka ying bishar la pendu pendam no ye ki siti thungkam jong kini ki ofisar ki ba ha ka khat pratre uya yong 2000 khat nyo kat kum karai ke bala penmi da ka Supreme Court ha ka arpo artere unai wing la ong ka kubor bala penmi na katnat Personnel and Administrative Reforms Personnel Division jong ka sarkar Manipur ki jing jor halor ka jing bambiang bat ka jing bambet ha ka ni ka examen civil service 2000 khatn riu kalawan na kinong ile examen ki bam sim la pass ha ka main examination bala penya da ka Manipur Civil Service Commission House nam 2000 khat riu da ka bakila kno baka don ka jing bam hok bat ka jing bam bed ha ka rukom thungkam kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong ki nong pen inam na Mexico Costa Rica Japan Argentina
United Kingdom, Georgia, Chile, bat Bangladesh, bat ru ni kiwe di kiri jong perthai, kilawan manishim menta ha ka North East Food Show arajar khat khandai, kabala sedang ha Shillong nin kesngi. Kani kelempung kebahe ban peninam iki jajing pam, kala sakhi ke jingi shimenta jong palat lais pangut kinong wan mi khmat na kiri ke perthai, kuntop ru ya kinong sengkam bat iki he nong penia jong ki company jing bam na keleng keri India bat ru na bari. Ya kini kelempung la penlong da sarkar Meghalaya rengkat ke jingi trelang bat ke SIAL group ke balong ke rinsan behe du ke perthai ke ba penia so ya ki sinat penmi jing bam haki rukom bat ki jat betmai. Lapli kini ke North East Food Show da Menteri Rambak ke Meghalaya u Konrad ke sangma nin ke sengi bat haba ajeng kren ha ke jingelang u Konrad sangma ulo ong ba kini ke program kan penkela ya ke ke bangi yoi ha ke baide bat ke jeng penmi jing bam bat ke karkhana sna jing bam hi barak howe ha kini ke than stela mingi. U MLA ke seng Congress u Rup Jyoti Kurmi ubala ot penmang ila kakti ha ka kerpong jong ka yin robar thau ang ka Assam baniki persya ya ka sarkar Assam ula ai ka jing pan map ka bada ka jing tho anin ka sngi halor ka ni ka jing le ka jong u uni MLA ubala unong mi khmat ka Mariani constituency jong ka Jorhat district ha ka siba ar ula ot penmang ila ka sangti daka blid bat ula tho daka snam ka jong u ban pen pau ye ka jing persya ka sarkar jala ka bala keno ba ka thmu bandi lilam no iki ka tu ni ki jaka trekam bakala seng ki bam trekam haba upuli ka siti pan map ka jong u khamat ka darbar thau an ka jala nen ka sngi u kurmi bla ong ba ka sin jam bo la shim ban pen pau ye la ka jing persya daka ba ot pen mong ye la die bat tho iki jing persya dala ka snam kam nong ka lenti ba dei ban pensungo sya ka sarkar ke jing persya wala kata ulo ong bakalong ke badan kam ban persya ahlor ke jing thong jong ngan ong biang ketu kalong ke dan kam ban persya ahlor ke jing tmu jong ke sarkar ban dino ya ka nagon bat kachar paper mills ka Brahmaputra Valley Fertilizer Corporation Limited ka Halmari Tea Estate Hadibrugar bat ka Ailabari Tea Estate Hakarimganj. Ka sarkar Tripura kala penni ya ko hukum na kabanta kinong bam resyon kabantri kam no nadu menta ubnay no pra la ongki kubor sarkar kada du ubnay na hiwing kinong bam resyon kidan kam banlit mi hi salaki dukan resyon rengkat balaki kad resyon bat u adhar number na kabanta ban yu athiet igi mar bam balabha na kabanta jongki hakni urkom penyat ke bathamai kabala trekam nadu menta ubnay kinong yo ration kila ban let shim ye ki marbam ki jongki na kanu kanuru udukan sam ration da kabakira ration card but adhar number u additional secretary jong katnat food and civil supplies u Dhirendra Deb Barma ulong ye kani nin kesngi u secretary ka District Legal Services Authority jong ka West Garo Hills District Tura un penong ya ka National Lok Adalat halor baro ki mokot duma bat ki jing ujor haka khat saw tri uno pra arajar khat khandai haka por shipho bejimen stem haka yeng ka shari District and Session Court Hatura haka bede bakani baro ki brio ki bele yo pdiang ya ka siti pentim naga yeng bishar ki don kamban wan shakani ka National Lok Adalat haka sngi bat ka por balabo na kabanta bani penbet bat penkut no ye ki mokot duma ki jongki haswa penkut ye ko kubor kimat bakong san sa season 4 menjur ke darbar kabinet jong ke sarkar India ya ka Citizenship Amendment Bill banwan ra ha ke darbar parliament be kam ke sarkar Manipur ya propu arngut ke ofisar sarkar da ka hukum ge yang bishar halor ke jingkno bambet ha ke examen thungkam jong ke Manipur Civil Service Commission ar kan riu bat sedang kelempung peninam di kijing bam kebalatip umka North East Food Show arajar kat kendai ha Shillong saki ye kijing shimbenta jong bun teli kiri ke perthai kat tu kini ke khubor lakot ke belawan shapina ke All India Radio Shillong.